Kanong ba Shillong kala sakhi ya kajing Shlei hakeleng kijaka kabala jiaru hakasin ka beningkong mentaus nem na jingther uslab ubane tangkumba shikenta shiteng henne kajan mit si palai kajing Shlei ka ba ishir khai ka de halowa lasumya ka ba ka kawan tuit na kinala klalang shijaka bat poi shudu ki phalau jong ki office sarkar kan thup ya ka Sylvan House jong ka tanat forest bat kiwei kumba julong manla usnem habajur uslab ka than penthorum khra kalamat ya kajing Shlei ka ba jurbha bat bun ki chakarab bat ki chaka madan kila dap smam na ka Kadaw jong kani kajing Shlei hapen thorum khra kadai na kajing bambiang kinala kabla penlong ya ka slap banlang si jaka. Kawa khra kabla stang yar na kajing rekhyang ka beneng layo i ba ka kala he bha bat kala kiu wat ki ying briu bat ki surok ki thain sau forlong polo hadu ki thain ka maulai nong pedeng. Layo thu ba ka wai ka cylinder kala shara ha ka ha ki thain pen thorum khra.